Caretaker ke Khasi Hills Autonomous District Council ubah Pyniaid sing siam haka katwi terik urumpang Hajar Arpusan udalit ben Ujor ke office jongka Deputy Commissioner ke District East Khasi Hills. Halor ke jim Kyrteng gidong Thep vote ki bamdai ki Khasi. Bat ki badai ki bai pat ki rewluam haka thup Kyrteng banjit gidong mi khmat Shaki Autonomous District Council. Habagran kilat patai kubor haka katwi terik urumpang ubah Pyniaid sing siam muluang bahaka thup Kyrteng jongkang Thep vote lalap bon ki Kyrteng jugi bagi bamdai ki Khasi. Bat ki rewluam ki bamdai ki Jylla ki belapa wa ketuk Kyrteng. Ulang bahagia Jylla Meghalaya ki try Jylla ki datang ki Khasi jantia bat garo nridon bon ki rewlom bahagia Jylla kumta ukuntu yak office jong Deputy Commissioner ke bedai pet ki election bagi dia benweng no ikini Kyrteng jong ki bamdan hok banjit ekonomi khmat Shaki Autonomous District Council. Ula pentip bro namar ba shemlala bni kendok mar khmat ya ke Deputy Commissioner kumta una be ke jubab rukermen bagi ke office kan chim kiai ke ngamat. Ubah Pyniaid sing siam ule tu bulayok dekat list jong kidong Thep vote aka constituency ke ba utmu bene kun kata kadong thamai constituency. Bad hakikat tu kena teligi constituency heselong balap badan bon ki beri bamdai ki Khasi ki bami Kyrteng hakan ke thop Kyrteng jong kidong Thep vote. Di ngitip ba menta ketika general election Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat Ujor Hills. Di ngawan menta singi nam taman pesau ya kawe kamat ba nakaliang jong ka electoral rules ki balada pan penmi nakaliang na kani ka office Deputy Commissioner but lalap badan bon tuli ki Kyrteng jong ki bamdai ki tribal lani kita ki non tribals voters kilapau hakani ka electoral rule jong ka KHDC undai tangkata ki donru wadi ki dei makna ki tribal dan kita ki non Khasi ki bamdai pat ki Khasi ki rup ki paulang hakani ka electoral rule tekini ki atli ki mat wa nakaliang ka jongi ngia ba hakani ka general election Shaka District Council ba kinong Thep kindehi tangki Khasi jungi kata dika way ka ba semua ban benpau ni kapot nakabenta kani ka jingwan bani kendo ka jongai ADC Henry ki rulum ki babon hapo not isu kidan te Henry ka bangi kwa bat ka bangi kentu ya ka Deputy Commissioner's Office badai pet ya ka election hakani kenti bentar ban yo ban weng no yakini ki Kyrteng nakani ka electoral roll te namar bangam yo bani kendo markhmat bani le singa nampat suthu nakani ka juki kai ka bagi dan ban ong le ban pawi te ya mentang an show up ya ka jubab ka reply na ile selesai habi de bani ka kam te nakani ka junga sahisin nga pau mentang sing ka jing sokhya ya ka jing rung Kyrteng jong ki non-tribal voters ki bamdai ki Khasi ki dekhat hapo ka electoral roll jong ka KHDC hakikat tu kat ni teliki constituency batu ka jingrum Kyrteng jong ki non-Khasi ki wei pat ki tribal ni ki wei pat ki Jaka dan ki Jylla kin rung lang hakani ting nakaliang jong so khiai gani wa so ban tempau ba habede bakani ka election Shaka District Council kinong jet dan kinong Thep board kende tak ki remu jungi tak ki kulishu